Oh, hi paralok baroh, nga kham ïeit ïa phi hangto. Mynta te nga plie kot noh namar la dang exam te mo. Sngewbha pat ïa plie kot bha. Uff, nga klet ban ïathuh ïa phi. Hi paralok baroh, kyrteng jong nga dei Fifi Kharpaliang bad nga don hangne ban pyntip ïa phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng Molun. Kiba shim bynta kata ka film dei kiba dkhot ïeit i Paheh bad i Dakmimon. Yn release noh ïa kata ka film ha 10 tarik bnai ba hynñiew bad ka por ka dei naduh 11 shiteng, 2 baje, 5 baje bad 7 shiteng. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ban ïa wan ha kata ka sngi. Ngin sa kynduh lang ha kajuh ka jaka lada phi ïa lait por kein. Uff, sngap tang ïa kata ka kyrteng Molun. Nga tharai ka dei kaba best bha ka film. Story ruh tharai ka dei ba sngewtynnat bha. Te sa ïakynduh ha kata ka sngi. Bye paralok baroh. Good evening. Love you all.